94% man go kendi pam sen to dugi yang gitari yang ipak yang ki hende tusan pam sen yang i benar Ikon kasih benar yang ini, ikon kasih karjet. Habis sekian, habis sisa. ini kar Udah tahu kita abi yo kreu igi penar i mentoi degree i mentoi lai pure higher studies sih ha nem mentoi i tre pa plus school kon start penting ikon ang sarkar Especially what is the use of degree, what is the use of higher studies, huh? there's no use. No use at all. It's better to stay at home than to go for further studies. Ana kalayang kajungi hi kumba phi lai ni ma ba kajingwan jungi kumba phi tip hi hagano ka public hearing idon ka arliang mamlang kesnong kadon ka hok banyasa ngiru kumki ba peji karib peji bendeu idon hi ka hok ban persyak kehadian ba kami kajing komplain ni ki nong song jong kani ka thang ka ba kitre hang ni ba mansha ka don kata ka judicimen te haba ka don kata kisakut ko tulop kani kata te halor kata ngi sungu banyau pat plai hi keleng saudong kala tawiar ya kani deki cement factory ka ba pila spec sakhi de khamat la depiong ka development hang no lengba kita ki corporate social responsibility kimbangin yo sha ya kata kajing rap ne bentai kon samla te nakaliang ko jongi ngin yang bet ha kanong rem ban pun thu iki pajba ba kami mariang hi kade kami ko jongki baki dei ban yada pamngim dei ban ayu mender ban bat bor ya lai ko jong ko kami lan ne ha kan ten nong ki ong ban rep ti kami jongi tingi wan ne ban pun thu te ka shong bat ka shnong lada kan thu ne em ya kata ka bangi pun thu ha pe kumpong ngi pi ta ni based on fact ha kat kum ki sakhi satar ki babyang katkum kajing ujor pajbak in sami lada menta klem gading mi tedam takam ya hap te lada mundan jing ujor wat lada ka bor sarkar lani rupulet dan kamdan kata ka FIR mundan kata ka complain te kumnongin mi ka syong kan wat hang ni rungi mi namar bak de ba 100% dan 90% usnong hi umenjur tengi lengen ngin kerni ka tenri kidang don hi ki bathot patkan to kan ni ngi one on behalf ki namar ba ka voice ka jongki kila pha ngi tengi ngi smo ya kata ka voice pa ki keren maki ke ngi wan naka jantia women council ngi percaya kini namar ba ila iba labun pelat ki cement factory hang ni ha society jongi hang ni district jongi balagi iba kontrak kam jongki ki thok sha ka ring pembe iki peba ha hadin kata nimju long kajing kren jongki ba kajing jongki kami hap takadaw ngim kwa shu ya ka